EC ka shylla u Bah Tainwell Dkhar u la ong ba ka jingbun ki ksew ban wan ha khmat khyrdop ka KHADC ym tang ba ka la pynlehraiñ hynrei ka la pynjaboh. Haba wanrah ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar mynta ka 25 tarik Nailur 2023, u Bah Tainwell u la ong ba ka kynhun ki ksew ki la poi shajan ka MDC hostel haduh ba ka la wanrah jingwit khamtam ïa kiba khreh kot namar ba ki la ïa kahaiñ. Within ka legislative jong ngi shane nga sngew ba ngi don katto katne ban ïa pyni lem. Ba wat ïa ha within legislative nga ïa mat ha ka last term ruh ka la don kane ka jingwanrah ïa kane ka SB hangne. Ha kata ka por dei ka jinglong chairman jong i Deputy CM ka burom jong ngi, i Bah Pynshai, la wanrah kane ka SB. Ha kaba dei ka legislative department, ba long kumba cement lang. Te ngim da shai ma pat ha kane ka 50 lak namar ong chem la specify kumba la kren na ka liang jong member ha kaba dei ka GAD Tran, ka information kan. Te hangne ruh kumjuh ngi ha kaba dei kane ngim da tip shai ha. Te hynrei nga pat nga shu pyrkhat ba nga shu mutdur. Ba lehse hangne ha legislative ki don shibun kiei kiei kiba ngi dang hap ban, kiba ngi dang hap ban leh, kiba ngi dang hap ban treikam, kiba ngi i ba ka dei ka jingsahdien na ka bynta jong ka legislative ngi. Phi kumba ka long mynta ka legislative ngi hangne ka, lada ngi peit ha ka strength jong ki staff ne ha ka power jong kine ki arngut ki secretary ne i ba long more or less equivalent. Te hynrei ba ïa ka jingpynïaid ïa ki fund lane ZEO pat dei uwei pat u jong ka council. Kane ngi i ba u jong ka executive committee. Te ngi i ba kane ka dei kawei na ki jingkyrkhu ba la wanrah ïa ki jingkyrkhu shane shapoh ngi. Te nga ai mat dei na kane ka daw ba ki don ki jingsiew ki jingsda lane ki bill kiba sah kat haduh mynta kiba kane ka legislative kam la clear. Dei ki don ki bill kiban duh snem teng teng 2011 ruh. Mo kum ki printing, ka jingprint ki kot ha Don Bosco, ki xerox machine kiba phah kiba council ka shim, ka district ka shim, phah shna, kat haduh mynta ym lah ban siew ïa ka bills jong ka jingshna, ka jingrepair, ka jingthied, ka jingpet ka jong ki. Kita ki bill print kot kiba kim lah ban sngewthuh ïa ka 2011 haduh mynta ba ka demand ki la ai kata ka reminder na ka por sha ka por, te kaba la dei shisha pat ka jingsngew raiñ te na ka bynta jong ka council. Kat haduh ïa ngi ki bym ïa don bynta hangta teng teng ha ki tip ngi dei ki nongmihkhmat. Mo teng teng ki ïa pynkynmaw lem ïa ngi. Te ngin ïa ong kumno, te hynrei mynta haba ngi ïoh ïa kane ka kabu ban wanrah hangne hapoh House te ngi hap kren kein kane hapoh House. Khnang ban ïa shai ban sngewthuh, khnang ban ïa pynkhuid kein ïa kine ki. Te nangta shuh shuh, Master Chairman Sir, hangta dei bad ka legislative khamtam ka dei ka MDC hostel jong ngi. Ka jinglong ka dei ka MDC hostel jong ngi ka long ba ka shong ha ki officer kiba in charge te. Nga sngew ba kan ai khublei kyrpang na ka bynta jong ngi Superintendent ba dang shu ïoh thymmai mynta te, ïoh thymmai mynta te, i kham long active khyndiat, te ngi ïohi ba ka jingkhuid ka jingsuba ka la kham bha khyndiat. Da ka jingmaria shong ma i ha ka shuti jong u Superintendent i la wan survey bunsien bunsien ïa kaba mynshuwa ngam ju ïohi ba don kiba pynbynta. I wan ngan peit, i wan jngoh shapoh MDC hostel jong ngi. Te bad ka jingpynkhuid lane ka jingsait ka jingñiat khamtam kata ka top floor jong ngi shatei ne kan long beit shisien lai bnai tang shuwa ban wan session. Te within one session, ym ju don cleaner, ym ju don peit, ym ju don pynkhuid, bad hap ban complain sha House, sha chairman ne sha u secretary barabor. Nga dei uwei lehse ba pynkhuid bha ïa kane. Namar nga dei ba shong ba sah hangtei, lehse ïa u chairman nga la phone barabor, nga la pyntip barabor sha u secretary ruh ïa ka jingjakhlia jong katei ka MDC hostel. Te mynta shuh shuh pat ka don sa kawei pat ka jingjakhlia kaba baroh baroh lehse ngi la sngewthuh bha jingjakhlia jong katei ka compound shatei sha MDC hostel jong ngi kaba hap hapoh jong ka MDC. Te kumba shu kynmaw tiar, nga kynmaw kito ki snem 2000 tam, ha ka por ba ka don ki lehkai cricket jong ka India bad Australia lang bakla ïa ki por. Haba u ksew u rung hangto ha lympung jong ka jingïalehkai cricket, u umpire u rah beit ka. Ngi hangtei ha District Council, hangtei ha MDC Council ngi ong red card. Haduh ba teng teng ai red card u ksew ïa ngi. Ka jingbun ka ksew hangne ka la ïa. Ka dei ka ktem jong ki ksew. Haduh ban ïathiah, ban ïadem, ban ïashong, ban ïasah, ban ïakait. Ym dei tang ba ka pynthut, ka pynwit ïa ngi, ka pynlehraiñ, ka pynlehraiñ, ka pynlehraiñ. Ba don, haba ka dei ka hostel, ka dei ruh ka residential, residential. Ki don kiba ïasah hangto bad khun, khun ïa. Bad ki khun rit, ki khun ksiew ki jong ki, kiba leit skul ïa. Te hynrei phin mih na ïing, hap pynfir bha ïa ki, namar shu ka wan kynhai mih ksew. Ki khyllung kim don syrngiew, kim don syrngiew syrngiew shuh namar ki la tieng eh, ba beh, ba ïoh ki ksew. Te ka jingbun ki ksew ka hai ki sa. Te nangta shuh shuh, mo, nga kyrpad ka long kaba lah. Lada na ka liang jong ka executive committee lyngba ka legislative department kum nga ong mynta. Lada don ka lynti shna red card lem na bynta jong kine ki jingthaw. Nang wan ïa shong shngaiñ jong ngi. Shong shngaiñ ki nongwan ki nongleit. Shong shngaiñ ki nongdonkam shatei, shong shngaiñ jong ngi ba shong ba sah. Kata ka dei ka jingkyrpad jong ngi na ka bynta ka jingkhuid jingsuk ba don jong ngi ka MDC hostel. Nangta sa kawei pat ka jingkhuid ka jingsuk ba tang kito kiba wan mynmiet, ym por kiba la kham miet. 10, 11, 12 baje, 1 baje, 2 baje. Teng teng hangtei la 2 baje shaneng ki shait don ki drama ne ki trok ne ki. Kiba ki jingïaïuh, ki jingpynjrung pynjrang ki ngam lah shuh. Lada don ba ïa sngewtynnat, lada don ba ïa lait ban ïa wan peit, ban ïa wan sngap sngewbha wan seh ha wan. Long bal phin lah. Phin lah. Bad haba kum kata ka por kine kiba don khun rit kiba sah hangto pli kan don sha ka jingthut. Ka jingthut te ka jingthut. Nangta kiba pule ba khreh kot ki skul mo. Te jait ba phi la wanrah ïa kane ka subject, ne ba wanrah ïa kane ka motion te lehse ngan wanrah hangne ha jingtip House. Te please la ngi lad lynti ban ïa pynbeit ban ïa leh lem ïa kine mynta sngewbha ïa shim khia lem na ka bynta ka jingaram lem jong ngi kiba shong kiba sah hangne. Namar haba shna ïa ka MDC hostel, ka jaka shong jong ngi MDC, sngewbha ïa respect lem MDC. Ka dei ka pension mynta sdang ïa respect to khyndiat. Ka dei mynlem ïa respect ïa kine kiba dang don mynta. Te lehse ïa ïa mynta.